ko himen ko para bagi hau trai Jesus Christ nga ai kuble sngi buram basuk iapi barok sngi buram jongka jingkiu jongu Jesu shabene kane kalonga tong jongi iwe pa iwe ban kiu shabene ban poi shabene but ban don lang bad ukun lamborot habene kumba yo i yau Yanis Baptist haga jimpen pau hawu ko himen ko para u Jesu ulawan hias na beneng ban shongsa ban ngi kibrio minda u Jesu uta uju Jesu ubalawan hiya na beneng ukiu shabeneng ban ngi persyang ban sautu kaya ka jingmur jong ka jingkiu jongu Jesu shabene ni pule ha ka gospel jongu Yanis bakoi linong baningkong ha ka bastang uble uladon kaktin uble kaladon kaktin kalalong uble bad kaktin kaladon bad uble kane kalong ka kendin ke bang nios ngo na ka gospel jongu Yanis kabaula stang banto u Jesu ulong ka ketin badu Jesu uladon badu bale kabamod ka ketin kabamod ka ketin kalong ubale kangne ngiyoi ya ka jingya de jongu Jesu badu bale kabamod hawangi puson syapang ka jingwan hiya jongu Jesu syaka perte ban syong rengkat bani kaya ka balajia kaketin kala syong bani kibriyo kaketin kala shim ya ka dur ka dar jongi kibriyo bad haba kaketin kala shim ya ka dur ka dar jongi kibriyo handa ha kata kaketin ubele uladon u Jesu uladon umen siem bakuit uladon namarngi tip syapanga jingka jongu Jesu badka jimpen pana jongu angel kabor bahakli tam kan kaserngiu iapi kabor bahakli tam kan kaserngiu iapi kabamud kaketin kabaladon bado bale kalawan ban kaserngiu ya kamaria ublay upa ublay ukon ublay umen siem bakoi baladon ha kamaria teisoti bad haba lakha ya Jesu ngimla ban penya per ya Jesu na kadur jong upa na kadur jong ukon bad na ka jinglong jong umen siem bakoi badu Jesu ula shimdi ublay upa ula shimdi ya ka jinglong briu jongi ha kaba ula wan hiar na beneng ban shong sa badni te kaba mot bale ublay ula wan shong sa badni ngiyos ngo minda ya ka daw kabang ila pule na kaneka gospel ban ialam ban yo ya ka jingkala kaba mot bad ka jimma ye ke pop ban penkala yangi kibri batalot na kapap syaka jinglong koid banya jimap yangi ubele ula shim yaka jinglong brio jangi bananda ujisu la shayap ujisu la shayap halar ka jinglong brio jangi ujisu la penduno yaka bor janga pop badon hapo janga bad jompi namar hake jinglong do jongi ngilong gapop padu jisuang ai hanga yaka do jompi ai hanga yaka jinglong brio jompi ai hanga yaka jinglong pop jompi ngansa penkantang yaka jingim brio jongkane ka parte te kabamod lemba ka jingsha ya lemba ka jingia ujisu ulale ayu hangi ula penkantang badula pendon burom yaka met bapot jongi nang daw Jesu ula mipat na kibaya kabamot ula pindon burom ya kamed jongi banyetip syapanga jimi pa jongu Jesu hadin laisngi u Jesu la mipa bagi apostol ya ke ba u Jesu la janba kishem jinge banitu ya u Jesu hadin ga jimi pa bagi la om
udah urengai ngirung ngidon ke jingting ya urengai bad ujisu haba kila ting haba kila artatin ula ongkumno bon gi jaka jonga jing pau jongu jisu hadin ge jimi padu jisu ula kode ki apostol wan shanga tayanga pe ngadon shing ngadon do kiringai kem don shing kabamot ya ujisu balami pat na ki bayam udon do udon shing te balenga kran hakane yapi ban sautu ya ke jingkiu jongu jisu shabane bona preng jongingi perkadu jisu la kiu kumno bad hangne kala shai kadar wad hadin ke jimmi pa jongu jisu ujisu uladon gaddo uladon gashing henre kaya per naka jinglom menshiwa namarula penkantang ya kaddo bad gashing kabamod haba ujisu ulakiu shabeneng ulakiu omde kum uble marwe henre ulakiu kum ubriu kabamod ujisu lara yaka jinglong briu jongiru shabeneng tinakata daw ko himen ko para kadon ke jingkermen paleng ilong ki kun gilong ki bakermen hake jinge jongi bon ki vei pat ki niam kim don jingkermen let's say don bon ki niam ki ba light no ke niam jinge kristan ki kemilendi ya ka jingka arsin laisin bad kunda ter life after death bad kinsa wandur biang kumukso hadu banda light luina ka pop don bon ge ke baro kaba ki wei pat ki niam ki hikai henre mangi pat ngim don kam ban ka arsin light no ya ka jingka haumen siem bakui hakata ka buram ka bau jisu ula penyo hangi lemba ka jingia lemba ka jimi pachongum bad ujisu ula pediyang ya bahar ke jingtolot brio jongi nangda da ka ba penkantang ya ka jingtolot brio jongi ujisu ula kiu shabane ula ra ya ka jinglong do jongi ulara ya ka jinglong tolot jangi shabaneng namar bale kadba ula kiu shabaneng shimla kiu ha kumuburiu batalot henre kumuburiu balaja halor baro ka pop tinaka taka damo ngipla ngitur shaka sandu plapop nakataka daw hamal lagi sakramen kabangi shimenda ngidon ka jingkuit ngidon ka jingma pigi pop but ngidang yo jingkuit shushu ngidang iyo jingtengen shushu habangi duai habangi shanya ha ujisu barminda uni ujisu shua baun kiyo shabane kumno ula kren ki apostol kumno ki apostol kiyo mat ya ujisu shua baun kiyo ula kula rayu ya ki apostol ula le kumno rengkat bat ki apostol hangne ha ka gospel jongu Lukas ka kadau shai kadar hangi ya ke jingya keren jongu Jesu bat ki apostol bat omde tangi apostol nganges kem namar hadin ke jingkiu jongu Jesu kila wan paisha Jerusalem kumbashis pa arpo ngut ki banget ki senran jongu Jesu kila duai shirhem bat kamaria teisoti kabamut kadba u Jesu udang kiu shabane omde tang ki apostol marwe kiyoi henre baru kita ki nong bud baladon badu apostol bat ki apostol kila yoi kabamut ujisu ulakwa bamangi baro ngilong gisaki jong kaneka jingkiu jongu Jesu shabane barnang dau Jesu ula yalam iya ki apostol ula ong yaki ki late yalam iya ka jingkala kabamut bat ka jingmap ikipo kane kalong so jongka jimmi pa jongu Jesu kane kalongru uso jongka jingkiu jongu Jesu aba shua baun kiu shabane ula kular ya ka jingmap te habangi duai ngidang ya jimap ikipo bat kumjuru Jesu udang ai yangi dakawai pat ke jingkular kalong jingkular jongu blai upa kalong umensiem bakoi minda ni habendon ka jinget bat ke jingit ka palat ya Jesu benduai na ka benda umensiem bakoi nang daula yalam ya ki apostol shabar ka Jerusalem habar ka Jerusalem ka jaka ayu Betania Jerusalem
kadon ayu kabor jungo palai Jesu la penkantang ya ka Jerusalem barokawai ya ka atmosphere jonga Jerusalem u Jesu la penkantang lembaka snam jungo lembaka jingyap jungo lembaka jimipan minta ka atmosphere baro kawai ya baro ka mariang jongka Jerusalem kadap da ka jingyubi jonga jimipatu Chris but minta nangta u Jesu ula yalam shabar ka Jerusalem Bethania nga syait batai kapi kai ka jimmur jonga Bethania kalong ka ying jonga jingkongu ka jimmur jonga Bethania kalong ka ying jonga jingkongu haba u Jesu ula poisha Bethania ula lekum no yaki apostol ula kerku yaki mintangi don kamban sa uturu yakane ka jimmur kikun ke bakongu ya u Jesu kin yo jingkerku kikun ke batam seneng ya u Jesu kin ya sya ka jingtip ka jingchot minta haba ki apostol ki la poisha Bethania kalongro ka daka shinjang ka kabalang ngideben imteli dakaba kongu obedience leads to blessing Bethania kayalam yangi syaka jingkerku ka jingkerku bakumno jingkerku balong ka jinga e jungumen siam bakoi bon gi kon jangi hakabalang kimju kongu kidon hakabalang hoy henry kiim habar kabalang minta u Jesu u yalam yaki apostol na Jerusalem na ulum olive nanda ula yalam yaki sha Bethania haka jinglong jonga jingkongu badu Jesu lahi kayaki lada piyaine haka jingkongu iyanga bad ka balang kaya ka ba pensayo jingkerku ni baro ni don ka ni trang yaka jingkerku kawan syangi habang don hapo ka balang habangi kongo ya kabalang habangi kongo ya hukum jongo berlai bad haba ni trang iya ke jingkular jongo Chris ban pediang ya ke jingkorku ni de bandon halo jongi umen siam bakui lada umen siam bamen usang hapo jongi umla ban ngautu ke jimmur jonga jingkorku tang umen siam bakui ulaban ngautu bad ulaban pediang jingkorku na kata kada ko himmen ko para ni de ban imbarabor hakane ka bor jongo Jesu hakane ka bor jongo men siam bakui kamdame nilas tang ya ke jimpen kare novena nila poi shagas ni kabalahi bad kadon jingmur bapalad namar kukum jongo Jesu kalong saha Jerusalem tadhadu ba pindayo pediang ya ke jingkorku kane kalong ka jingam nur jongo Jesu shua bawin kiyo shabane ban lese kabalang kampat kikai yang ikumne baka Pentecost kalong ka sniburam kabakam karao banya kiwei pat ki sniburam ni pat haga jingtolot briu jongi ni perkat Christmas bat Pasca kalabia henry Pentecost ru kalong ka jingkerku kabapalan kalam Pentecost ngimdon jingim hakabala hoy ka jingka jongu Jesu bat ka jimmi pat kalong ka jingjob halo jongi henry uso jong ka jingjob kawan kumno hangi kade lembagas ni burong Pentecost nagata ka daw kabalang kalastam ban sotu ya kane hado minta ngila kensting palan minta kabalang stamban penkare lese pimji yosngo shapan ka novena Pentecost minor henry minta kabalang kalastam ban hikai Pentecost kalang gabakongsan nakabinta ki Kristan kalam Pentecost ngimla penkim ya umen siam bakoi kabamod ka jingkula jongu Jesu shuaban kiu shabane kalang Pentecost ban ngideben im hakata ka bor jonga Pentecost ban ngideben duai bangin duplong ba penki im nakipo shikipor ya kane ka jingdon jongu men siam kumnong ilaban penkim kumbau Jesu lahi kai kongu ya ka Bethania ya ka ying jonga jingkongu handa pensayo jingkurku ba pinum bape pinum sausi bat ngi yesngo naka kamjung ki apostol kilayo I bau Jesu la kiyo shabane kim shimla babe na mar kila don lupa jingkurku bat kila mane ya Jesu nanda kila wan pai kila poi shaka temple kaktino bele kaong kila yaro ya ublai kam don jimba beshu
Hoy lese habangila sarangkat badno habakila pai lese ki kalat ngidon ke jing sosi henre hangne ki apostol kim shimla sosi kila kamen bale kidam ap ia ke jingkular jongu Kris jingkular jongu play upa hagani ga sngi burom janga jingkyu jongu Jesus shabene tongin kendit benrio nama kadang ap yangi ya ke jingkerku pimde ban mis ya kan tege jingkurku pimde ban mis ya kan tege jingkurku pimde ban babe hadin ho ngampa dio pen kreba ngamba dio pen kre na ka benda kan ka bor tolong ki bala kre tong ki bala duai tong ki bala tolong ki bala trang na ka benda kan ka jingai ha ka jingim chompiru ai ka bor jungu jisu nam ban ya halo jungi obedience leads to blessing jingkongu kayalam yangi shaka jingkarko habaki apostol kila kongu kila dap daga bor janga Pentecost bor janga men siam bakui tongen pendi mai yalade bangin longi kon ki bakongu ban kongu iya ka bau jisu betahangi jisu be id ngis ngongu yame pen kantang yangi vai pe daga bor janga jing shashitam daga bor janga jingyap bat ke jimi pajame bangin dup lang kikun ki ba ap naga benta ka jingkular jame ba pediang ye me ha ka jingim jongi ya umen siam bakui ba pen kre naga benta ka sungi buram Pentecost karku yangi pen slay yangi enyaro ya utrai Jesus Christ